Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U MLA barim jong ka Mylliem Constituency, u Bah Ronnie V Lyngdoh, u la pynkhreh ban ïakhun biang ïa ka election MDC, kaban sa long ha u snem 2019 ban wan. U Bah Ronnie V Lyngdoh u la ong ba ka jingrem jong u ha ka election MLA kaba la dep long dang shen, ka dei namar ba la pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah ba ïa ka aiñ thaw ïing jong ka MUDA la wanrah da ma u. Hynrei mynta ki paidbah ki la sdang shai ba ïa kane ka kam wat u Bah Hamlet Dohling ruh uba bat mynta kum u myntri ba khmih ïa ki kam pynroi sor um lah ban leh ei ei halor kane ka aiñ. Wei ka jingïaleh MDC jong nga ka dei hi ba hadien ba nga la rem ka MLA ka la don ka jingsngewsih kaba jur na ki paidbah bad ki la ong ïa nga ba nga dei ban ïaleh ïa ka MDC namar ba phi rem tang khyndiat bad ka jingrem jong nga ruh kam dei halor kano kano ka issue. Ka shu long beit ka long kaba jingpynsngewthuh bakla, ka jingpyntieng ïa ki paidbah. Te ki paidbah mynta ki la sngewthuh bad kiba bun hi ki ong ba bah mynta phi ïaleh beit ka MDC bad ngin pynjop beit ïa phi. Phi ka MUDA, nga tharai phi sngewthuh ka don tang ka Meghalaya Building Bylaws. Kata ruh ka hap tang nangtei napoh naduh Lummawbah haduh hangne Hynriew. Te ïa kato ruh nga tharai phi ïa kynmaw ba ha u December 14 tarik 2017 ngi la khot ka meeting kaba don lang ki napoh District Council, don lang ki synjuk ki nongsynshar shnong ka Bri Hynñiewtrep, ka synjuk ki rangbah shnong sor bad khapsor, kaba ngi la dep rai ba wat ïa kata ruh katkum ka jingkyrpad jong ki nongpynïaid shnong ba ïa kata ruh ngi la dep pass sha District Council. Mynta ngi hap kylli ïa ka party PDF kaba bat ïa ka bor synshar hapoh District Council ha u snem 2017. Bad ngin hap kylli ïa i Kong Telinia iba long i MDC jong ka Mylliem ba haduh shi snem mynta hadien ba ka sorkar ka la mynjur ban aiti noh ban pyntrei ïa ka Building Bylaws shabar Municipal Area District Council, balei haduh mynta kim pat leh ei. Te kata nga tharai u jubab, u paidbah un sa pan ka jubab bad hangne pyni ba kine ki party ki shu pyntieng ïa ki paidbah tang ban jop election, hynrei kim da don shisha kata ka jingthmu ban weng ïa kata ka jingtieng ka jingsyier u paidbah. Hynrei haba ka sorkar ka la dep ai ba ïa ka Building Bylaws shabar Municipal Area la aiti sha ka District Council, mynta shi snem ki khlem pat leh ei. Te haba kumta ka mut dei ma ki ki bym treh ban shim ka jingkitkhlieh. Hynrei kin ïaid pyntieng ïa u paidbah ba la thep ma nga ïa u paidbah hapoh MUDA. Hynrei phin da peit katkum ki jingkylli kiba la mih ha kane ka autumn session u bnai September, kaba u Minister jong ka Urban Affairs u Hamlet Dohling, u Bah Hamlet Dohling u la jubab ba ïa ka Shillong Master Plan ka mut kata kaba kynthup ïa ki shnong shabar Municipal Area la pynhap naduh u snem 1992. Nga dang long MLA dang ha u 2008. Bad ïa ka Meghalaya Building Bylaws shabar Municipal Area la pyntrei naduh u snem 2011. Nga dang long minister u September 2016. Wat la katta ruh hadien ba ki synjuk ki nongsynshar shnong ki la dawa ba wat ïa kata ka ban pyntrei ïa ka Meghalaya Building Bylaws shabar Municipal Area ruh katkum ka jingkyrpad jong ki ngi la dep ai sha ka District Council. Kata ka dei ka jingjubab jong u Minister ka Urban Affairs u Bah Hamletson Dohling, u la jubab hapoh ka ïing dorbar, on the floor of the house, ba ka dei kaba shisha ba ha u 14 tarik u bnai ba 12, bnai December 2017, ban pyntrei kam ïa ka Meghalaya Building Bylaws shabar Municipal Area la dep ai sha ka District Council. Bad phin peit, te ynda kylli, ynda buh biang ka jingkylli, i buh i Bah Precious Sawkmie, haba la dep ai shapoh District Council, balei ba haduh mynta, haduh kane ka khyllipmat ba mynta ba nga kren bad phi, ba u paidbah dang hap leit shim jingbit na MUDA. Ynda kylli balei, jubab u Bah Hamletson Dohling, Minister, u ong ba ka District Council ka khlem pat leh ei ei. Te kaba ngi kwah ban ban ka long ba la shi snem mynta thik, shi snem. Shi snem mynta thik la ka sorkar ka la dep ai sha ka District Council. Mynta ngi hap kylli namar lada phi kynmaw ha u bnai December, ka dei ka seng PDF kaba bat ïa ka jingsynshar hapoh District Council. Bad i Kong Telinia ruh i dei iwei iba la sign ïa kata ka, iba la don lang ha tu ka meeting bad i la sign. Mynta ngi hap kylli ïa i Kong Telinia MDC jong ngi, lada i don kata ka jingsngew shisha ïa u paidbah, balei im ong ïa ka District Council ba kim pyntreikam mudui. Sa kawei pat nga kwah ban ong ïa phi hangne ba ki synjuk ki rangbah shnong Upper Shillong ki dei ki synjuk seng politics. Balei nga ong kumta? Ha ka por ba long Minister Urban Affairs ma nga, ki synjuk ki rangbah shnong ki da long, ki da shim khia ïa kata ka kam ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah ba dei ma nga ba thep ïa ki shnong Upper Shillong hapoh MUDA. Ynda la dep weng pat, shano kita ki synjuk ki rangbah shnong Upper Shillong ki don? Ka mut ki synjuk rangbah shnong Upper Shillong ki dei ki seng ïaleh politics. Kim dei ki seng ban peit ïa ka roi ka par hapoh Upper Shillong. Kim dei ki seng, balei ka synjuk ka rangbah shnong Upper Shillong kim pynlong ka jingïakhih lane kim pynlong ka jingdawa na i Kong Telinia lane na u Bah Hamlet uba dei na ka seng PDF ba kin pyntrei wut wut, ba ka District Council kan pyntrei wut wut ïa ka Meghalaya Building Bylaw shabar Municipal Area. Hangne u paidbah un sa lap mano kiba pynlong ïa ki issue tang ban jop election. Kata ka mut u Bah Hamletson Dohling u la thok, u la thak ïa ki paidbah tang ban jop election. U ong lada nga jop ma nga ngan weng ïa ka MUDA hapoh 2 kynta. Mynta la katno bnai? Ha? Mynta la 18 bnai. Ha? I Kong Telinia, iba long i CM jong ka, Deputy CM jong ka District Council, balei im shim khia ïa kane ka kam ban ong ba lada don kam ban pynlong ka dorbar kaba kyrpang ban ïakren tang namar kane, ban shim ïa ka rai? Balei im pynlong? I dei Deputy CM, i bat ïa ka jingsynshar hapoh District Council. Te sa kawei pat nga kwah ban ong ba ki paidbah Upper Shillong ki dei ban tip ba ki synjuk ki rangbah shnong Upper Shillong ka mut ki don tang kawei ka agenda, tang kawei ka mat treikam ban weng ïa u Bah Ronnie. Ynda la dep weng ïa u Bah Ronnie, ym don issue ei ei shuh. Kane ka um kaba nga wanrah ma nga 33 klur, mynta ka la sahkut shiteng. Shano kita ki synjuk ki rangbah shnong? Kata kaba ka sorkar ka la dep ai sha ka District Council ban pyntreikam ïa ka Meghalaya Building Bylaws. Shano kita ki synjuk ki rangbah shnong Upper Shillong? Ki issue jong ki tang ban pynrem ïa u Bah Ronnie. Ha, te hangne u paidbah u dei ban sngewthuh ba kum kine ki seng dei ban da husiar bha, namar ki don la ka jong ka jingthmu, ngi lah ban ong ka jingthmu myntoi shimet. Kam dei na mynta ban trei mynta ka bit ka biang u paidbah. Halor ka jingthmu jong ka Kong Telinia Thangkhiew ban ïakhun noh na ka seng PDF ha ka election MDC kaban sa long ha une u snem ban wan, na ka liang u Bah Ronnie V Lyngdoh u la ong ba kane baroh ka dei ka jingtieng, namar ha ka election MLA ka Kong Telinia bad u Bah Hamlet ki la kynthoh markylliang, hynrei mynta ki la ïatreilang namar ki sheptieng ïa u namar ba un dang ïakhun na ka seng Congress. Phi, ka jingsngewtieng, ïa shuwa kata kaba ngin ïakren jingsngewtieng. Hangne phin i ba i Kong Telinia i dei i bym don nongrim. Katno party i la dep bujli, i la dep kylliang. Nyngkong NCP. Hadien HSPDP. Mynta PDF, sa katno tylli ki party in kylliang. Hynrei lada phi kwah ban shakri ïa u paidbah, balei phim ïeng ba ïa kawei ka nongrim? Nga te naduh ba sdang ngan ïaleh ïa kane ka kam, ban rung kane ka kam saiñ hima sima, nga ïeng beit na kajuh ka party bad ngan neh beit ha kajuh ka party. Namar ngi hap don nongrim. Tang hangne phi la pyni shuwa ba i dei briew bym don nongrim. Te sheptieng ïa kaei? Briew bym don nongrim te sheptieng ïa kaei? Ka mut dei ka jingsheptieng jong ki ba ki ïatreilang baroh arngut. Ka dei ka jingsheptieng ïa nga ba mynta ki hap ïatreilang baroh arngut. Te ka jingkylli ban ong ba nga sheptieng ma nga, nga tharai kata ka jingkylli phi hap ong ba ki dei ka sheptieng ma ki ba haduh mynta ki hap ïatreilang. Ha ka por election ki la ïa kawang kti, ym sngewthuh sngewthaw shuh. U Bah Hamlet la beiñ la khoh ïa i Kong Telinia, i Kong Telinia la beiñ la khoh ïa u Bah Hamlet. Mynta pyni ba ki dei ma ki kiba sheptieng, kiba haduh ba kim banse wat la ki dei ki ma kita kiba ïa mar ïa pyrshah baroh ki hap ïatreilang. Ki synjuk rangbah shnong Upper Shillong ki dei kiba leh politics. Balei nga ong kumta? Namar ba ha ka por ba long minister ma nga ki wanrah bha ïa ka issue MUDA. Hynrei da la dep weng pat ka sorkar ba ïa kata ka MUDA, ka mut kam don MUDA hapoh Upper Shillong. Nga tharai kaei kaba ka don, ka don tang ka Meghalaya Building Bylaws. Kata ruh tang haduh hangtei hapoh Hynriewmer. Na Hynriewmer shaneng ruh ym don. Phi, hangne phin lap ne ki paidbah mynta ki la i ba kine hi ki briew kim don nongrim. Kim don ka mynsiem sngewnguh, Katkum kaba nga sngewthuh ma nga, u Bah Guelot te shitom bha ban pynjop ïa u Bah Hamlet. Ri kim ïa salia ban shet ban dung iwei iwei. Te lada para ma ki ki dang ïa dung ïa u paidbah lei ban shet te ym don jingeh. Phi, kane ka jinglem jong ka BJP ka long ba kawei kaba ki kular ki khlem leh. Phi peit ki ong, u Modi u ong kumno, sabka saath sabka vikas. Kaba mut ngi don lut bad baroh khoit ki jaitbynriew. Ha? Bad ngin wanrah ka kam pynroi. Khadduh khadwai da ki leit leh election, ki pyrshang ban pynpait ïa ka ri ha ka jingïapher niam, ka jingïapher jaitbynriew. Phin da peit mynta 3000 pynlut, 3000 klur pynlut ban thaw statue. Katba ki nongrep bapli ki haduh ki hap shim noh ka jingim la jong namar ba ki la dap rang. Ki dei kita ki jingsneng kiba ki paidbah ki ai ïa ka BJP, bad nga ngeit kin sa ai u paidbah hapoh Meghalaya ruh mynta ha ine i shisnem, shisnem duna ba synshar kine, u paidbah un sa ai jingsneng. Namar ngan shu ai nuksa ïa phi, kato kaba ngi ong ka MHIS, ka smart card, mynta la katto katne bnai ym don shuh. Ba bun ki briew mynta bapli kin da thiah hospital, hap wad da ka ram ka shah. La don lei kiba hap die haduh ka jaka puta ban siew kaba i sah hospital. Phin peit i pension ïap lok ba tang 500 shi bnai. Mo, namar kito ki longkmie kiba, ki briew kiba la kham noh ka rta, mo, ka old age pension, hangta kato ka single mother, hangta ka widow, mo, kum kito kiba ïoh 500, hangta namar kito kiba long differently able ne lane kiba kham duna ka dkhot met, mo, don jingshitom ka dkhot met. Kum kato mynta la duh, kham ïoh shuh. Te u paidbah mynta la sngewthuh ba pleng kine ki dei tang ban jop election. Mo, te phi peit kumba leh u BJP, u ong kumno, u Nalin Kohli on record. Bad nga, nga kynmaw, nga da ai jingpyrshah ïa ki jingkren jong u kot khubor ba u Nalin Kohli u ong kumno, kim salia, u BJP um salia ban thok tang ban jop election. Bad mynta kine ki party ki trei lang bad BJP. U Nalin Kohli u ong kumno, lada ngi jop ma ngi hapoh 6 bnai ngin weng ïa ka jingtih dewïong. Mynta la shisnem. La ïoh briew ruh. Te ki dei kita ki ban shu kular ïa u paidbah, hynrei kin ym poi shano shano. Kane ka la paw shai kdar ba kylleng ka ri India mynta, ba u paidbah u la sngewthuh khadduh khadwai ka dei tang ka Congress kaba la wanrah ka roi ka par bad kaba kham kongsan ban wanrah ka shongsuk ka shongsaiñ, ka jingburom ïa para jaitbynriew, bad kaba kham kongsan eh ka long kane kaba ka seng Congress ka ai ïa ngi kata kaba ka freedom of religion, lane kaba ngi lah ban mane Blei laitluid. Nga tharai u paidbah ka ri India u burom ïa kata. Namar lada phi peit mynta kane, ha kato kaba kine ki TV channel kylleng sawdong ki ïaid ha kito ki state ba long election, ki ong ngin leh aïu kata ka temple ne kata ka mandir, ngi kwah ba kan wan ka roi ka par, ka suk ka saiñ.